karakter ni kong ning syabe ngai ngu yu bele bela kerkhu yang ha do kat ni ti ngade Sherilin Khongwar ban ngasong asa han nong ra ti ka jing ya len ti jong asha bangan nong actress kade ba menshwa nga shim tuition shim tuition ngasi sotanat ba ban aki kituki mesyadang dan kituki like gitu mah di TikTok ting si subang ban ak video jong gitu kan ti ngam YouTube le syapang jong ki film Khasi ngasi pe ki film tambah ki film Khasi ngam namba ipo mesyangim juda itu dan di kita film Khasi mo dengi pe film Khasi pe tang na itu i kaset i CD gitu jadi pada dan i ibai kemi jong ikna tuition jonga isi ong kan yang amble mes film ak film tingonga ngam tipre kita ki film ha ingin ikendu kita am ling bajong iken i alam len tiang aban rong sha ki film Khasi kan kajing e ti ngam da don than kajing e namar bana ying jong ar ki de full support be yanga khamtam email jong ai basu support ba yanga na support ba ha kasin ka baning kong bang ak film am kajing e ka de be ha script ngan perkhat ka jik ka script nen perkhat acting ne kadon kata ka singili ka ba i director mo i pha ak inga ban yam ban dialogue dala dialogue laklet ban yam da yam laklet dialogue atim yang ngala asosi hangala berat ke script ro ngam tre shi ban ak film ngan let sa jenong no ngom ta te adin pada isi I'm same ki am jude ban ngom ta mo anda ka jing tim jong ki am kam dei re ba ki isi yang amo anda ki anda lasha anda rami ka film pinsa klat lut ki jing tim ki jongate barot te kata he ngam tibre ning kong am ngam danang reban acting mo andre am kijing I'm sim jong email am isi nga da layo ki script ikam tu yang puli ada puli ka ngasi ak ha iyet kan ha iyet ngasi acting ha iyet de nama ngam dan menu ban yarap yang am tambat kayet ka belang ka bai sim yang kamu long na tak kam dada nga ak yam ngapa ira dia yang si yap kayet mo ngasi yap le rila diru kata ka first film jong ka dikapam hadin swan ka jong de din sawan so Romeo and Rosie de kawan ke Tyngkai de kidan ki week film ki bang ak tang khandiat kan sai ru ka film ka ba ki pai ba ki kershan ba ka de ka jok nadu bang ak film ngam paju ira ka jing bun breu kom ha ka film ka jok hadu ba ki breu ki like ni e ka tiket ru wat manga ngadi actress ha ka to ka film ru ada ang bandung sepo am kim sha ki am bai piang sedien fi actress aktor ru le jeng sedien bai nama ngiru ngi kwa ban pai ka film am andre ngam ber bandung soal de tang man surung te sepo ru kim sha re kada kata he ka jing sotanat ban ak eknik film ka jok ru ngi shoot sha te sha live holdingan si senang jang imad yang marang ba di lakot shooting si lakai football ani kecing bi kenyang ro nama ba ngitingi sa sort tema te dele senang gondong ngi lakai ki kendo ngi mi kenyang ani si sosi tambalong kalau very enjoyment pada hagi ting por ma long ka sa kajing kan mau ka ba ham sa jing ka mau ba nga am ka por shooting ka de jong ka film Tyngkai bengi shoot sa goa te kajing shit nama ka vede shani ba ka vede shati ka pher ba kajing shit sa goa ma andai kadika kam jengi hap syabet ka kendo ro ka kloit ka beneng ro ka kloit hap syabet tang si ongkot ko men ngila syuli ri be hai jaka bedum ti kadika tahi trai ka jing trishtam ma katu ka pelong nya kadu kat ni hakan film Tyngkai ngala ak dai main character he jaka ni ka film ti ak kum iwe i student ma bang akwa pelat ban puli sha Bangalore ti andai i kemi jonga hakan ka film imdan pisate ban pai ngas Bangalore ndai i ong kan yang tat adu bakan ni kesniang kan sami reng ti ngan sayo kan beli Bangalore te kata ka hakata film ngadi nong kondong te kajing bi jonga am kalau bikom tang ri tak sniang hadu bakan dami reng ken diki prolog jonga ki ben ken ngom beli fir ki ben yang nama ki ong ken ba kasniang hadu da kayap no ruam kan mi reng da te hangta kan ngadom kan ikme means baka kemi ka shuthok te ngan ditambakan penhun te ki khun ka le ka ek yun ma te ne pedang susi ka ne pedang ka kemi jonga ka sapha balano nga shasot te tai traying iba nga tre haying jong ita isapha kan nga sa Bangalore andang la poi sa Bangalore pade ngasak dia no ken haki gang te kalong kom ta ken dia bede haka to ka film ru ngayap no ken ngasak pen yap hogang ningkong e ngai kublei ba section simli ibala khod yang haka film jong ima ka film Tyngkai ti leling ba jong ihi baju yai support yang ana ka por ti baju I'm CM haru yang ti next film ru ngan sadan biang bat i ti ngilej ru bajang ba section hi sa goa te kajing ba shit kerang te kajing ba shit kerang ru ngilayo best music video na ka HM hi te menta pade ngiyo biang sa ya ka award na ka film Tyngkai best female actor imba kajing kesan jong pi ki pai ba nama ka deka audience pulma imba kajing kesan jong pi te ngam te
hadu kat no fi ya ngam te ngaru ngam la ban IAP handai tang ka jing ngan bu nak benta jong pi baro ke pe kan ke video bar kom churu ki fans ki jonga finga kam pabangalit men hakadi bang yo ikatuka awaru ngam poi perkat re bangan yo nama bak yang kidan tama ki bakam bet shu ban yang ngaru takada kan handai ka jing ku jong play ba ka jing kesan jong ki pa kan bangasayo mesho pa bangadang ak film mangate ngam judah tip tan re sepang kita ki cinema emo ande hadin bang la trikam hadin tengah satip ken ba ngi ho ngi don kam shisha ya ka cinema hall mo teling ba ka jing don jong ka HM ru am kal ajing kesan shibun hadu kata mo ya yangi kinong sna film ber kinong akom ju namar ha ka film Khasi film industries de tang ki actors ki bayo kam hande dan shibun ki banyo kam teling ba ka jing don jong kini ki Khasi film industries ru wat Yulandu kinong rat light kinong mat light andong sedang kidan dan tu kiyo kam yo jam ken de ladang Indonesia ka hall de kalong ka khambas shu ken yang imo mantap rangim dan hall ngidan tang habiju de kajinglut jong utrai jong basna film kam de ka basuk am de ngakar party ka government ba kan de khamkloi bangin yo no iki hall but ngai kublei ro ka HM ning ba ka jingdan jong ka HM ngila yo but mesha de yo film si sin asnam nasnam menta jingdan jong ka HM kala long kala I'm sim hai ngi yo haka sistem ru ngala ban yo film do spotily de mentang yo ka film spotily ling ba baki kadon ka HM ken ka jingkitu na kaleng jonga ba film jude ban de ran ya be kaman kamtam na da fi full support na ying le kaman kan bas bahaya pi te waju berkat ba ong ba on da ak film bun ha katang si ngoma da dai ba fi ak film ki dikidaka e kamta komta kata ka dei na ka jinglong jongi hi ki bro langi daka bila da ngitip singi bet kalong kata dei man pen tho bria kita ken dei ka dei ka jinglong ka jong pi hi ningkong te na kaliang jonga I'm sim ya pi bala da pikwa ban acting lej be shakman nama kan ni kade ka kam moy kan ni kade ka kam om ba finish up sa ya ki kam sarkar ande kan niru kade ka kam ba fin yo ja yala digen lingba jingdon jong ka hello Meghalaya ngiyo shibun ha wat khamtam ngaling shele vlog te ngala ban submit iki vlog jong ha HM root nang taru long ki ai mo kapisa egam tu te khamtam ye pi ki banang ban roi ban chat te pila ban submit ya ki video ki jong pi HM te kata ka de kalat ke babas bah ba ka hello Meghalaya ka ai nak banta jungi ki riu don sap ngaso komen moling ba jingdon jong kan ki hello Meghalaya te wat ki brio bashabar kila ban pej ya kan ka film Khasi na po hello Meghalaya te khnang ba kaktin Khasi jangi ru kan yai ne te kibri kin tip ke mo wat ki Khasi ru kila la te ban shna film kumta mo andre namar ngidang ditang I jalai baret mo andre lingba ga jingdon jong ka hello Meghalaya pre kala ban pen I keleng ka perthei ba ngiru ngila te ban shna ye ki film ye kumta ngala ju shna hi ya ki music video ngala ju direct ki music video ya ka film tengam patla andai ngan try bangan salah ya ko kesngi ti kata lingba ka jingdan ladang la yo ya ki cinema man ki jela ti ngilala ken wat ki director ki producer ma kilala ban aikam aijam yangi bat kilala ru ban pihe yangi wat lalongum sha ki wei pat ki jela ma kiri ki ba ki Bollywood ki yo de ki kruan ngi kam expect kruan ngin yo kumta kum kich po arpo lak mo andre nama bangin shudi pentang ya kam sarkar am nginam poirish national ma kam sarkar kan lai tang we de kinong apply kila don de ki po hajar ngot de lamba ka jingdon jang kini ki Khasi film industries pdm de ka ai kam kin wat ya kiro de lamba lada ka don saki hall haman ki jela katali kamur kala nang kam basushu kan ni yang kinong sna film ngati nga khampat puli re sapang kini ki ini acting mo hande ngidon kami ban tip ban puli sapang kan acting hande hadu mentate bun na pedeng jongi ki artis ngem pat don re kata ka nong ke certificate mo hande nginang bet ta kasap la jong de hande kat ning la nang da kasap la jong ru de ngi kerpat e video bri ban sap pen kam hok e kasap ka jong pi de ka wanum du jikerman sisin kasi fen sayo uso ka jingjap kan menta kaban bangila adap shoot tuan ki benang shoot dan de ki ba ka film ka balong ready bangila adap shoot na dong ka de ka film simpa de ka mesim kodor kula jandam de ka film talent de ka film sakma de ka film sakma ngilang sudah pada ana bhutan de nang de pada ngi kedan so ka jangi ba section yang ka Shillong honeymoon but ka khun klam ka paru ka long ready ki jikso tuna changa
kadai ba ngashi sotanat ha ban shim tuition nama ngade ke brio ke banga iet ba ki khana gitu ki baju pet ya ke vlog jangar ambun na pleng ki nong pet ha ke vlog jangar ki ki khana ngade ke brio ke banga sotanat ba ki khana nama ki khana ki long kidang don be kata ka mansim shisur shidur shidama te ngaju shim tuition ya ki te kedan ki bangam jushim watang shiting karo ngasi erap eki haka puli puthi tilar kidan kam yang haka nu ki bentaro ngasi erap eki kena namar ba ngaru ngadi teacher ma de kade kata he ka kami KM kati pelat yang amo ta kada andre ke ka bangan le na pedeng hadin ka kami KM kade bebangan shim tuition kenang ba ngan ai long hawa ngatip kilayo jing nang jing start na school andre ke kat ka bang adon hangam ngan ai lut ken iki kena mo thì nak kaliang jonga nga ai men sim be ye pi ki rio dan sam ba pinwan ban ak ye ki film jong pi la ni wala da de hakinu kinu ki bentaru mentale kham tam bun na pleng jong pi ki baju ong mo ba Sherilin Khongwar film si nga ngam pa de producer ngam la ra ban khod ye pi ne nak kaliang jonga ong ye pi ba menta bun ha ki audition ki la pelaj ki audition ma haki man ki production mentali nama bakat lingba ka jingdan jangka HM ki yo ma ki ka sponsor ki national film te ki bon haki production ki la pelaj ya kini ki advertisement ma chapang lada pi ko abrak film ti khamtam haka film jang ba section ru kata kade ka Shillong honeymoon te ki la pelaj audition kata kande apunyo tarik la sining kong ti pila banwan haki audition ada pi ko shisha banak film pila banwan haki audition sajet ye ki role jong fi kinu ki bapikwa de kata kata kalat ya pi bapinwan ban don bentalang ha kini ki film de wanum le ran wanum ong ba fin sadan marwe den da flat 3 but ha kini ki film ma kin sadan da ka team ban ai men sim ya pi nei kinum i no kan ya pi de ngakan tu ya pi ru ba fin ya ba chakmat waju le ran waju ngap ki we ki bakren off le kata off salong kom tande waju ngap le be ka ka ba pi so tanat da ka burom ka akor ka jong pi hi kan sa penlong ya pi ba penlong briu chi sin ka sngi it's rocking